Hato kalong pom ni em yaki samla Kristan bandrung hakakam shipai. Kane kade ka wei na ki jinggali ka balakali da iwei iba haka comments haka wei ka video. Kane ka comments ka ong kumne ule hi yaka. Bat shwa ban a jing shai halor kane nga kwa ban shwe tu ye pi. Kan mau bangam day pastor bun bhagi ba ong bat bakhat yang a pastor haki comments. Henry ngam day pastor Henry nga day tong wei ni ki samla baju tray ki kam jong ka balang bat baju keren ru haki jing seng ba pher kane ka long ka jing pin shai na nga tong in ya phai sha kane ka jingli ka long ni em ye ki samla Kristan bandrung hakane ka kam shipai. Bat sakaway per ka jingli ka long hato yo ni em ban let jing sang habala long shipai. To mentangin ya phai shapang kini ka jing penshai lingkot nagalang ka jonga happy ki bapet ikene ka video. Ka baningkong ka jingli hato yo ni em ban let jing sang habala long shipai. Namar habapet ya ka kam jongki ngiyo I bakalong ka kam ka bate bha kumbang ngiyo I. Nalor kata haban ra sakasuloi halakiki bat ka don bunsin kapor bahak ban yale ye ginong shun. Bat kapoy kapor wat ban siat yap ye ki priu lana ye ginong shun da ka sulai ne da ka no ka jing penyap ha ka jing yale thma na ka banta ban yada ya la ka jong kari. Kane le se kala shem jing ye ki babon ki samla ban perkhat atau ka long ni em ka babyang ye ki samla Kristan. Ban rung ha kane ka kam shipai namar kum kane ka kam ka bangla jer ka teng haban siat penyap wat ye ki beriu ru ki haban ma na ye kendu ha ka jing em kum ki sipai ki bayadai la ka jong kari. Henry sengap ye kene ka video ngan ai katu ka ne ki jing penshai halor kene ka phang. Habalalong sipai kam don jing e ban yo le jing seng. Ka wei ka badon jing e ka long tang ban yo le jing seng ha ki ying ki bakantang ha po shnong jang pi. Namar haki jakal sa jong ki sipai ru la penlong ye ka jing seng man ka sni ubelai. But what ye ki sni kerpang kum ka Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday bat ki wei ki sni kerpang ki ya penlong jing seng bat haki jaka balabu ban penlong jing seng haki jaka sipai. But let's say ka rukam penyat jing seng kila bandan ki ba penyat hala ka rukam penyat. Namar kumban syuetu aka Azam Regiment ki penyat jing seng da kata ka rukam penyat jong ka balang baptis. Balik sekin don per ki wei ki ba penyat ha ki wei ki rukam penyat la bandai jong Katolik ne Presbyterian ne Church Afghan. Ya kata om la ban sngopher. Bat ka dei ru ha ki sipai rengkat ber ki nong trei ha ka kwai ka khia kum ki nas ki doktor kabala urlong kene ka kentien ka baong service to humanity is service to God. Ka jing syakri ya ki para beriu ka de kata ka jing syakri ya ublai. Nang ta sa ka wei pat ka long habai lalong sipai ka don ka por wat ban hap ban siat penyap ye ki nong shun ha ki por ka thma. Hato kane pat ka long pop ni em. Kane ka ja ha ka por ba hap ban yale ber ki nong shun ki bawan yale persya ye ka ri ne ki sipai. Bat lada phim siat yap ru phin sa sha rem namar ki tai nang tai ki nong shun kin siat yap ka lapat ha ka ta ka jingale. Hato kane ka long pop ni em. Kendiat syaban jubab ya kane ngalayo ban pet ya ka wei ka film ka bakerteng hak storage ka bala ak syapang ka thma ba baar ka belaja ya ki sipai Amerika. Ha kane ka film la don wei samla u bakerteng Desmond u bakwa ban trai ha ka kam sipai tang ba tre pat wat ban bat sulai namar ba kwa ban pen mi snam yano ne pen men saw. Henry utrei kum u combat medic ban yarap sumari ki sipai ki ba men saw. Habas ngap hang ne sngo kumbaga long pop ban siat ne penyap beriu ne pen mensaw pen mi islam ye ki wei ye kita ki nong shun ki bayale. Namar kumbaga long hakane ka film uniu Desmond syam tre setia ban le ye kata padulai jet ye ka kam ban sumari ki para beriu. Henry ngan jubab ye kene ka jingli ka long na ka ktinu blai bat thik kumbala kren na ka ktinu blai. Ka ktinu blai ki yetu yang i kumne. Habau Yones nong pen baptist udang yalap haki babon ki jaka jong ka Jordan syapang ka jing pen bet ye ki lenti jong ka jing em. Haba ki babon ki breu ki bayo sngowi ka jing yalap jong Yones
kilawan ban bu jingli wat ki rangba ru kila yebu ke jingli ya Yohanes kita ong ayu kata yang iban le nang tawat ki nongkrong kilawan ban kali yangi perkade ban le ayu bat Yohanes ulat jubam ya baro ki jingli bat ha ka bakhadu lawan ki sipai ru kila ye kali kita ong ngidai ban le kumno pat mangi Yohanes ulat jubam ya ki sipai wat le jubor yano wat bam klop bat to hun ya laga jong ka bai nong hang ne Yohanes uklem ong baka jingsiat ye ki nong shun kan long ka pom namar kum ki nong ya dai laga jat ben riu berkari barok ka wei Henry usneng bom dei ban le kraw ne le klop to trei hok ye kata ka kam ka bala ben shet happy bat uporu ha ka tin jong belai ukren shapang ki nong ya dari kum ni to le ye ka ba pha namar melong shakri belai na ka benda jing pha jome bat ulong usyakri jong belai ban penhiar keput persya ya kita ki bale i ka basniu ang ka tin jong belai rom khalai lai saw pumta ha ka tin belai ngin syam shibon ya ki sipai ki bayale ban ya dai la ka jong kari bat kine ki yo ya kata ka hak wat ka sem dibara David bat ki wei ru pumta kila yele ya kata ka jing yele da ka ba penyap ya ki wei nrai ki don pat ya kata ka hak ka jing em baru belai uai yaki jing em babam juga umta kam long pop setia yaki samla Kristan bandrung haka kam sipai tang ba kum baong Yohanes wat le kraw wat le he yano wat bam club to hon yaka ai kabalamang yapi kata kalong gejuba baga jing pensyai na ka Bible bat kidon sibun kintin na ka Bible ki bakren hangane dai kini ki kintin ki basyai ki bangan wanra ki banga pensyai kani ka video ku belai siban